Ngai ku Blei phi baro ga snap e ga ktin ka so Blei ni ga sngi ngai ku Blei phi ga kerteng ga Jesus Christ kum ju rung a pding sngo bhai gi balong ga sien ga ningkong phi snap e ga ktin ka so Blei leng ban ga channel na pding sngo bhai phi ha ga kerteng ga Jesus Christ ngadoni ga ktin ka so Blei ka bang kwa ban I mean see me phi ha ga ga sngi ga tagalong u Blei u kwa ban pen ku bor yu phi u Blei u kwa ban pynthymmai bor ha ga ga sngi ga jing im ga jong phi Dona peding jong pi sngo no men sim sngo thai ka ni ka jing sngo luai ka ni ka men sim ka jong pi sngo kumba pi tolot bor phimla ban ya chakman phila persang ban le bha ban trei bha ya ka kam ga pi trei pi persang ban le ya ka bha hinrei I kumba kam sei so I kumba kam man bha I kumba kam poi she ka ta ka pi trei kawan ka di ka jing du jingkermen kawan ka di ka jing du bor ka jing sngo thai jing sngo luai hagamen sim jong pi kawan ka jing ban khia ka jing mat jing prakhat ka jong pi sngo ila di ba phimla shu utrai hani ka sngi ukwa ban pynthymmai bor ye phi ni ka sngi ukwa ban pen ku bor ye phi khnang ba phin khlan ba phin la ban beteng biang de ka bor ka jong Blei ya ka ba phitrei ya ka ba phile nang ni shakman Kular jong ka ktin ka so Blei naga benta jong pi hagdi ka sngi ka tagalong ni puli bat nga naga kitab Isaiah ka long ba Lumsohphoh ka de khot ka ba live khundai ong kum ni un ai ka bor ha ki ba smolwan but how bom don bor un pen roy ka bor un ai ka bor ha ki ba smolwan but how bom don ka bor un pen roy ka bor kum no Blei udio ban pen ku bor I pi ban ai bor I pi shim ga sinjam ban pai show Blei ni ga sngi ban ngai eu ban shanya eu ka ktin ka so Blei ka ong kum ni haga ni ka kitab Isaiah hi ka long ba Lumsohphoh ga de khot ka ba live pho way pat ka ong kum ni tong ni puli ka ong kum ni henrei kita ki ba ap khmi lenti ha utrai kin pynthymmai bor kin her sa jrong de ki thap nyang kum ki pukni kin mare kinom sngo thai kin ya kin om sngo luai kita ki ba ap khmi lenti ha utrai kin pynthymmai bor ni ka sngi Blei kwa I phi ban pynthymmai bor I phi ni ka sngi haga ba phi shim ka sinjam ban ap khmi lenti ha utrai kumno Blei ni ban pen ku bor I phi shim kini ka sinjam ki bang kwa ban ai phi ka tagalong ka baning kong galong lai cha ka khtien ka so Blei ka khtien ka so Blei ka ba phi puli ka ba phi pusan ka ba phi penblin ban yo sngo ba ya yo sngo ka kadi ka way na ka lenti ka ba Blei udio ban pynthymmai bor ye ka jing im jong pi ban pen ku bor ye ka jing im jong pi Blei uju pen ku bor ye ngai pi daga khtien ka jo ka bang ni puli ngi pusan namar kat bang idang puli idang pusan ye ka khtien ka jo Blei ngin yo sngo ye ka sur ka jo Blei ngin yo sngo ye ka khtien ka jo Blei ba ka ta ka khtien ka jo Blei ka ta ka sur ka jo Blei ka ba kren ka tahi kan pen ku bor ye ka min sim jong ye ka jing im jong ye ka ba ar galong let chiga Jingduwai pelat ya ka por ka jong pi ban song hik jat tu try ban duai what no man thai ban duai yai ne ka Jingduwai namar ka Jingduwai ka de ka lenti ka ba Blei udio ban pen ku bori pi ban pynthymmai bori pi ban pen khlan biang ka jinglong min sim jong pi ka jing im jong pi Blei ha ba pi duai un kreni pi ban pin mat ya ka jing pynthymmai bor ka jong Blei kan wan ka jing im jong pi ha ba pi duai ka balai galong lech ban ya slok bat ki breu ka jong Blei ya thu ka jing jong pi ki breu ka jong Blei snap ya ka jing ya slok jong ki breu ka jong Blei ka jing ai jong mut jong ki breu ka jong Blei ki breu ki la pen sle ka jong Blei ki breu ka ba ru Blei don ha jan jong ki ya kren bat ma ki ya thu ka jing don kam ka jong pi ki ba ki yo ban duai pi ban pen kdo ya ka jing don kam ka jong pi ban ai pi ka jing ya ki rai ki ba dei ban pen kdoi phi ke ei ki sinjam ki ba phi dei ban le nang ni shakman anoi phi ki breu ka jo Blei ki ta keng ki atiar ka jo Blei ki ban pha ka jing im jo phi ban kdoi phi ban hikai phi khnang ba Blei udio ban pen ku bori phi ban pynthymmai bor beng ye ka jing im ka jong phi kin mau ki lightly ka galong ka ktien ka jo Blei ka Jingduwai bat ka jinga slok bat ki breu ka jo Blei ki ka lenti ki ba Blei udio ban pen ku bor ban pynthymmai bor ye ka jing im ka jong pi nang ni shakaman yangin jet ban chan so Blei ban shanya eu Blei ukwa ban pen ku bor biang ye ka jing im ka jong pi kadon ka bor jong soitan ka persang ban tan ye pi sopo
kadon ka bor jong ka purthai ka kwa ban tan ye phi spo kadon ka isur ka penok men sim phi ka penduk jingkermen ni phi hen rei la de phi jet ban up khmi lan ti hau trai kita ge ba up khmi lan ti trai kin pynthymmai bor kin her se jrong kum ki pukni kin mare kinam smuthai kin ya kinam sgulwai kata kan long ye phi haba phi nang ban up khmi lan ti hau trai haba phi puli ka kin ka joblai phi puson ye ka kin ka joblai haba phi duai haba phi don hajan jo ki breu ka joblai haba phi slop bat ki breu ka joblai padu blame pha ki breu ka jo ka chim ka jong phi kita ge ka linti ki blai udio ban pynthymmai bor phi nang ne sakaman wanom Hadien wanom Sngi U Blei jan so blai sanya ho un pynthymmai bor nam da jong phi so bagan duai nam da jong phi don na pling jong phi ki ba pang ki ba stom gan duai bat ngei bo try un pyn khia phi wat nom tu jingkermen wat nom ong ba nganom kochu nganom khlanchu en rei bu be ka jingkermen ba ngan koi ngan khia ka jing em chunga ka jing em ka bala kirkhu ka bala penman ba ngei be kumta wanom perkhat du jingkermen yala di em ngei ki kular ka jong blai ba ka jingjem snam u jisu lapen khia ipi namar ka to jingpang ka jongpi u jisu la de ba alor ka dingpna ka met ka jong arajar snem men suang ngei ekata bala ba e ka jingpang ka jongpi ka met ka jong ula kit ma oi ka jingpang jing crow jongpi bagar ka jing khia kran ka ba u ula ai happy pediang e kata de ka jingai ba de ka bor jong jing snam u jisu pen khia ipi phi don ha ka linti jong ka jing khia kran nang ni shakaman phinom ya phin im phin pen bana ye ka jing bha ka jong blai lagar ka jingpang ka don ha ka met ka jongpi en rei wat jungai ba ka jingpang kan song sa ka met ka jongpi em ka met ka jongpi kam de ka met ka ba ka jingpang ka song em ka met ka jongpi ka de ka met ka ba ka jingkhia kran ka ba u jisu kan song kan tap ye ka met ka jongpi nang ni shakaman ngai aki kular ka jong blai ba ka jingjam snam u jisu la pen khia ye phi wat du jingkermen ka ying ka jongpi ro kum jo phi i ka jing snew ka jing bomyo sto jingmon ka jing e ka jing chenjar ka ying ka jongpi kitu baro mdesa bakin long kum tu ka ying ka jongpi em kan don ka por jo ka jingman jungo jo blai hak bo blai un thaut mailut ya baro ke de khot jo ka ying ka sem jongpi utrai un rung ka ying ka jongpi u blai un jubab de ka jingduai ka jongpi kan wan ka jing threi ka jong blai ha ka ying ka jongpi mapi shanya hau yai ne ka jingduai yai pen sngo bhayo blai nang bu bet yelede nang sakri bhayo blai nganoi phi u blai un ya rap ipi un christian ipi un le kamba ka jim jongpi ai kurim jongpi ki khon jongpi mei pa jongpi ken men ki para ge jongpi baro ka ying ka jongpi u blai trai ban le ki kamba phim long marwe e utrai udan sinda jongpi u ya rap ipi baru blai udan ka jingthmu ba lingba ki ka jing e ki ba phi mat menta u blai ula ban pen kala shaka jingger khu na ka jing sngosi shaka jing kamen na ka jing em ka ba jot ko pra na ka jing em ka ba pomlong e shaka jing em ka ba lakir khu shaka jing em ka ba lapen dan burang u blai ula ban le kumtai ka jing em jong phi bet ka yeng ka sem ka jong phi ne ko por ngan dwai da jong phi shubu ka khti ka jong phi ka chaka ka ba phi sitom dwai blin pen khia pediang e ka de ka jingai ba ngan dwai ro nda ki khon jong phi ken men jong phi mei pa jong phi ki bhai nga sem jong phi u blai un le ki kamba dan peding jong phi dan peding ka jing kur do kam u blai un kur khui phi but ngai how try de ka don ka jong phi baro ne ko por tong ni dwai lang bat nga ini dwai lang de ka we de ka jing ngai how Jesus Christ bo try un le ki kamba ni don ni u blai u yo smoi ka jing dwai paru ban jubab ro ye ka jing dwai ka jongi hagri ka sngi to ni ko por ni dwai lang ni ko por awana khamat jome ko try Jesus blai lengba u Jesus Christ u khon u jome ko try tin ka jome ko ong ka bangi pa na ukpa daga kerteng jo Jesus Christ ye kata on ai hangi engage scam habangi pan hame daga kerteng jo Jesus Christ meni shem mi daga jingdan kam ke jongi baro ablai na dwai na gabantai ki ba snap e ka tin ka jome ni ka por ablai ya don na pding jongki ki ba no and sim ki ba type ka men sim ki ba light ki ba do bor ablai nga dwai ka ba men pen ko bor ki ni ka ski men pen sle ki men pynthymmai bor biang ka men sim ka jongki de ka bor ka jong men sim khoi ka tran ji sob lai kanu ko ka bor ka ba tan ni ki sapo ka ba pen thai ki ka ban pen jungai ki me ka ba pen phai ki shaka perthai daga kerteng u ji sunga belot e ka bor sut bor krai ka long bala
pen kan ria no ni ka jing em chuki kan nu ka jing sneu ka bawan ni ka ying ka chuki ka jing em chuki try men wenglut i ka ta go try ni ka jing em chuki ni ka ying ka sem ka chungki ka try na dwai ka jing thau thmai ka chome ki ye ka ying ka chungki ka kam ka chungki nang ni shakmat ka try Jesus Blei te ka ying ka sem ka chungki ka try kta e ki kimi ki khpa chuki bakin wan shi ka jing ka lawmon kta e kurem shi wan shi ka jing ka lawmon kta e ki henman ki para bakin wan shi ka jing ka lawmon kta e ki khon ki chungki ka try temptation rang bakin wan shi ka jing ka lawmon kta e ki khon samla kta e ki hep ki baret kta e ki khna ablai bakin wan shi ka jing ka lawmon ka try Jesus Blei kanuga duga jingbom yusto jingmat ka ying ka sem try men wengi ka ta men pen khia e ka jinga dei men wan lambing ka jinglong ko we ka jinga sotho jingmat ka jingi e ka jinga map pen khia e ka jing sngo ka jing ya dei ka jongki ka ying ka sem ka jongki pen bha pat e ka long ying pen thmai biang e ka long ying ka jongki kher khui ke ka kam ka jam ka ba pen roi pen ruspa pen khwan jinga pen dan buram me ka ying ka sem ka jongki ka bor ka jome nang ni shakmat ko truan Jesus Blei ki ba sha te sha ko ma ka kian ki drugs ka jinglin ba sneu ki jing auria ka jing to jing tim ka jing long ba sneu baro daga kerteng Jesus nga bithat lot idi ki kinjri boman baro long bala pendukut lot iki kinjri boman daga kerteng Jesus penthmai ki kta iki bakin kalabamot ki khot juga ying ka sem bakin pai shame ko tran Jesus Blei ko pa dwai ki ba pang ki ba sitom dwai ka jing pen khia ka jome ki ba shitmet ye ki ba pang ki khpo pen khia idu ka khpo juki pen khia idu ka shadem ka juki pen khia idu rendang jongki ka trai pen khia idu ka skor ka sentur ye ka khmat ka juki ka khli ka juki pen khia yo ing butlum juki uthit butlum juki pen khia ye ka terpeng ka juki ka khti ka juki pen khia ye ka singkai ka juki pen khia ko trai ki kho siu ka jongki ko trai pen khia ye ka jat ka jongki ye ki dukhatmet ki ba sapo juki ki khlai ki tor ki klong snam trai Jesus Blei ki shing ki do jem sapo ki ka try ki thiet baro pen khia be try Jesus Blei de ka jing jem snamu Jesus e kreni ka jing pen khia kan tuit no hagi de khotmet ka jong ki nadu kli adu ka jat ko try Jesus Blei sat de ka jing pang ka jong ki de ka snam ka jome ko try tap de ka jing khia kran ka jome ko try Jesus Blei ga be de ka bor jing dom bor jing bomman bor jing pang kan mi kan ria na ka met ka phat ka jong ki ko try ker khui ki de ka se ken ma de ka jing plai try Jesus Blei ken ma de ka kamba na kam kan ti ka kamba ka jome ka miracles ka jome ka jing pen khia ka jome kan wan ha ka jing em joki ko try pen thmai bor ki met men sim jing mot jing perkhat ka de men sim ka batlot pen khlan pat abai try ka de jing mot ka batlot pen khlan pat ka de met ka batlot pen khlan pat ka de jing em ka batlot ka swai pen khlan biang se hisien ko try kar khui ki ba dok ki ba kardu ai kam ai jam ki ko try kar khui ki khon samla kar khui ki rang ba kar khui ki long ki kar khui ki hep ki baret kar khui ki khlong ani ka se ko try kar khui ka jing em ki kar khui ka jing shakri ka chungki ni ka se ko try kar khui ka ying ka sem chungki kar khui ka kam ka chungki ko try sumar I way pe way ni ka sneu ko try ya dai ki no soitan ya dai ki de ka jing jat jing pra ya dai ki de ka nem sneu na dai ki jing le ran be pen man bhai ki kar khui ki ba pen ka ram ka sha pelai ram ki ka try pelai ki ne ka nu ka jing shukor bomman ko try pen phaino ki khon ka chungki pelong ki ban phaino se yeng ba ken wan phaino se me ko try te biang ka jing dai shikurem te biang ka jing dai shiying si sem ko try yo kan ti ki khna ret ablai na du ba ki dang ret ki khon chungki men yo kan ti pen bai ki kar khui ka jing puli ai ka jing e ba ken minat ken ye ban puli but try men ai jing start ki hep ki baret ai jing start ki khon samla ai jing start ki long kmi ai jing start ki long khpa ai jing start ki rangba ablai ki long ki rutum men ko try Jesus Blei sumar I way pe I way hagri ka sngi to ka jing kar khu ko jome ka batam kan to ka jing em chuki ban nga pen bana ba kin khia kran daga kertengu Jesus kin roi daga kertengu Jesus kin man ba nang ni sakmat daga kertengu Jesus Christ ban Nazareth ko try IT no I way po ki kti Blei ka jome ya rap ki kershani ki ni ka sngi ya lami ki ko try men le ki kamba ka jing em chuki haga kertengu Jesus Christ ban Nazareth adwai amen ban amen ublain kur khui phini ka sngi ya ni ka sngi ngin jet ban phai so Blei ban shanya ha o ban IT no ka jing em jung don no pning jung phi phim pat ju IT ka jing em jung phi so Jesus IT no ka don ka jung phi so try pdiang yu Jesus ka don ka jung phi pendem yele de ka man ka jung Blei im ka jing em go pen sngo bahana yo Blei nang ni sakmat phi no I ka khti ka badon bor ka jung Blei kan thau thmai ka jing em jung phi ka ying ka sem jung phi phini yu Blei pen khia I phi pen ko bor pen thmai bor un kar khu un le ki kamba bat philong briu ka ba ke ba bha kin ja ka jing em jung phi nang ni sakmat yangin sakriu try ni ka sngi
yang in pen Sngi bahaya U Blei ni ka singi wat do jing kermen ke ke ba pi mata ka ying ka sem jong pi la ga don ka jing sniu la don ka jing la ka jing jenjar la don ka ke bom stunat ka ying ka jong pi ro aba pi duai aba pi shania U Blei un le ki kamba ba ka tu ka jing sniu ka jing ja ka ying ka jong pi U Blei un pen kala shi ka jing ka khu bat U Blei un wengi ki tu baro ne ka ying ka sem jong pi amar U Blei ka jing thu ka jong U Blei ka long ban kerkhu ban ra ban kentiu ban penen buram ban pen khia ban pynthymmai pi bar ka ying ka sem ka jong pi baro lang pi don ka lenti jo ka jing kot jing khia pi don ka lenti jo ka jing kerkhu ka jong U Blei udana senda jong pi unomino ipi un yai kersan bat un yai le ki kamba ha ka jing em jong pi nang nei se khaman yang in jet ban shania io ban ngai io de ka dot not jong baro sange no ka tu ka khnyum sange no ka tu ka khuslai sange no ka tu ka ba dombriu sange no ka tu ka ba lepom yang in pen Sngi baha ba U Blei yang in iwei yang in buram yang in kreni ki kitin ki ba don akor iwei yang in new kore ki yang in kersan Jingduwai yang in pen jing yang in le ka jing le ki ba pen Sngi baha U Blei ni ka singi U Blei ni kur khui phi nam ta ka buram ka jong Blei amen.